Kam don jingmut ïa u chief guest ba un da kren jrong haduh katta katta. Namar ka jingmut hi ka long ba shu ai khublei kitbok kitrwiang ba pynlah ban lehkai bha tang kumta hi. Katkum shyiap eh ngi dap da ka jingsngewnguh kaba khraw ïa u president jong kane ka sport club ba la kynmaw iwei na i barit barit tam ha kane ka dong ka thaiñ ban poi chief guest. Oi ngim dei u briew ba bit ba biang ha baroh ki liang, hynrei nga dei pat u briew uba nga kloi ban ïatreilang lada ka long kano kano ka bynta ruh. Te khublei shibun ïa u president hapoh ka jingïalam jong ki ïa ka Mawait Youth Club Organization kaba phi la pynlong ïa kane ka tournament. Nangta ki member baroh kiba la ïadon kti lang ha kaban organize ïa kane ka program. Kane ka Mawait Youth Club Organization ka dei kaba la paw bha kine ki 14 tylli ki shnong jong ka area Umïap ka jong ngi. Naduh ka por hyndai hynthai ngi kynmaw ngi dang rit, Mawait ka la don ha ka Super Division, ka la don ha ki First Division bapher bapher jong ka football ruh. Ngi kynmaw ki por te haduh mynta ruh ka Mawait Sport Club hi ka dang lam hi shakhmat. Bad nga lah ban sarong ba lehse wat mynnin ha kane ka Second Division na kine ki dong ki thaiñ ki jong ngi dei tang kane ka shnong kaba nga sarong kata ka por ba nga ïoh ban ïakhun bad ki ba ong ba ki jop ïa ka Second Division jong ka cricket hapoh Nongstoiñ. Te ai khublei na kyrpang ïa kane ka sport club ruh kaba la wanrah jingjop u snem ban wan sa lah ban ïalehkai bha na ka bynta ha ka First Division lehse jong ka Cricket Association. Ngi ai khublei ruh ïa baroh 10 tylli ki team naduh mynnin kaba ar sngi mo. Te baroh 10 tylli ki team kiba la ïashim bynta. Bad ai khublei kumba ong kajuh sha kajuh khublei kane ka shnong kaba nyngkong tam na ki shnong baroh jong kane ka 14 Sordar jong ka area Umïap kaba ki pynlong ïa ka Cricket Association. Ki leit pynlong ha kiwei kiwei ki shnong kim don interest, kim sngewtynnat, kim don kano kano ka jingktah ïa ki ban haba ïadei bad ka cricket. Hynrei kane ka shnong kaba la ïohi jngai, kaba la ïalam lynti lehse ki shnong ba marjan ruh. Nangne shakhmat ba ki interest kan don ka jingim jong ka sport. Ngi khublei phi ki ar tylli ki team ba la poi sha final, na ka B02 bad ka Freedom Falcon kaba phi la poi final na ka team. Khublei phi ïa phi. Ngi don ki ithuh bha na kane ka Freedom Falcon ruh, ki ithuh bha, ki don ki paralok kiba ngi kynduh, kiba ki don ki sap football ruh ki dei ki juh, cricket ruh ki dei ki juh. Ki Blei u ai ka sap ïa phi lada lehse san talent, ki don ka san talent, Blei ym shim kawei ruh namar ki don kam hok. Ki don kaba phi don tang kawei kawei ka sap. Te khublei shibun, ai khublei ruh ïa ka B02, 02 trai nambar pulit mo. Te nga sarong ha kajuh ka por phi don ha shnong jong ngi, ngi ïa im, ngi ïa sah lang. Ba lehse ki jingdon jong ki Sutpian ruh ki hap hikai lang ki khun samla jong ngi ruh ba kin nang ha cricket. Namar ba poi hangne phi wan ïaleh cricket, ha shnong ngi don madan tang ba ym don ba organize cricket. Te lehse phi ngin sa ai kam ïa phi ruh hapoh shnong ba phin seng tournament. Bad ngin sa ïatrei lang. Te khublei shibun, all the best, ïalehkai bha. Mo ka jingjop ka jingrem ka shong ka jinglah jong phi. Te sa shisien, all the best, lehkai bha. Mo naduh ba sdang ba kut nym babe. Nangta sa shisien ruh khublei shibun ïa ka Mawait Youth Club Organization ba phi nang lah pynïaid bha, khublei shibun. Te na ka liang jong nga, hawai sha i don i Blei Sabah nga pynsngew ba kan leit chief guest mynta ka sngi. Te hi por ba ïoh, la ki ïarap ïa ka ba la ei, te hynrei kaba pynsngew president mynne ka long ba kane ka madan ngi ithuh phi mynshuwa ka dei ka pung ka syllei mo. Te namar ba ki don ki paralok la ïarap ïa kane ka madan ban pynbha. Te lehse nga pynsngew ruh ki paralok ba la kumno kumno ka madan ka paralok mynta ki la seng cricket. Te sngewbha ban ïarap lem namar ba ka madan cricket ka dei ba kham heh. Ma teng teng u player lada u mareh un poi sha nala sha thliew. Kam bha lei u donkam ka madan kham heh. Ngin sa ïakren ki paralok ha kano kano ka rukom ruh da ki lah ban ïarap machine ïa kano ka rukom. Te shisien shakhmat ruh ba pynheh kano ka madan. Tang sa hi te na ka liang jong nga i don ne donation barit barit tam ruh dei tang ka jingkhublei kitbok kitrwiang. Ba kane ka sport club kane ka khublei shibun. Ai kane ka jingïalang Pyrkhat ïa ki guest, ïa ki lynti kat ki.